Ka jingaiei bat ka jingaiei ba ka U Blei u Jesus Christ chapi hagni ka step. Ya ka jingpuson na ka ktien ka U Blei. Gini pulih na ka city wa Apostle Paul show Titus kalanong ka ba ar ka dekat ka ba kadway bat ka ba kadar. Ka ktien ka ba ong namar ka jingaiei ka U Blei ka lapau. Ka ba wanlam jingpuson haki beriu baro. Kaba hikai yang i kenang ba habala leno ia ka jing bom U Blei bat ia ki jing ku abrai ka perthai ngin yo im ba kanadgar bat bahok bat U Blei hagani ka perthai ka ba menta hagani ki artli ki khot na ka ktien ka U Blei ngi yu i ya laitli ki aka ka ba ka jingaiei Blei ka le ha ka jing im ka jungi ka baningkong ka jingaiei ka U Blei haba ka lawan pau hangi lingbau Jesus Christ ka lawan lam ya ka jingpuson haki beriu baro ki banget hau Jesus ka takalong ka baningkong ba ka jingaiei ka U Blei ka wan hangi ka penem yangi na ka jingyap babam jukat ka penem ya ka mensim ka bayap ka mensim ka balay khlat no na ka jingaiei ka bayem U Blei la penem da ka jingaiei bat ka ba arpat ba ka jingaiei ka U Blei ka le ha ka jingim ka jungi ka long ka hikai yangi bangin leno ia ka jingbom U Blei in no ia ka jingbom U Blei ka jingaiei ka U Blei ka hikai la da fidon ya ka jingaiei ka U Blei ha ka jingim ka jongpi ka jingaiei ka U Blei ka nyalam ya pi ban le persha ya ka jingbom U Blei badi ka jingku abrai ka perthai takalong ka baar ba ka jingaiei ka U Blei ka trei ha ka jingim ka jungi ka balai pat ba ka jingaiei ka U Blei ka pensyat boringi bangin la ban im kum ki beriu ki bahok ki bakanadgar ki U Blei ha ka ni ka perthai ka ba menta ka tagari ka ba ka jingaiei ka U Blei ka le ha ka jingim ka jungi tadene ta ka dawngi aingo U Blei ba ka jingaiei ka U Blei ka penem ka hikai ngi bangin leno ka jingbom U Blei bat ka hikai ngi bat ka ai boringi bangin im ka jingim ka U Blei ka ba mi nang tagalong ni pen kre ya lade banya syam ya lau nong penem ubala penem ya ka mensim ka jungi baru bala kularu ya ka ban wan shao yangi ha ka ba hangnu no ba udan hang tangiru ngindan lam rangkat badu inget skam bat ngap kami lenti ya ka taga jingwan ka jong kres ka ba arsien ho lawan shisien ha ka jinglong do ha ka jinglong besngoret bat ula pendap ya ka kam naga bentaban penem yangi bat ha ka jingwan arsien unwan kumus im jong kis im brutrai jong kitrai wan shao no ikita ki balam tiang ya ka jingaiei ka jong ha ka jingem bat nginyelong rengkat batu junam te ha ka ri ka sngi ka bamenta ka ka bangidon kam ya ka ban kan mau leng ba ka ni ka jingesulok ka balengkot kata kalong ngidon kam ya ka jingaiei om tang ka penem yangi ka jingaiei ya ka bangin kiar na ka jingbom U Blei bat ka bor ka penla yangi bangin im ka jingim ka U Blei ngangit skam ha ka ni ka sngi ka bamenta utran ai shushu pi ka jingaiei bat kumno ngila ban yo pediang ya ka ni ka jingaiei ka U Blei ka Bible ka ong da ka penret ya la de hagi kti ben bor ke U Blei da ka penret ya la de hakmat U Blei da ka plano ye ke jingklot ke jungi ba da ka wana khmat U Blei kumbangilong abang ye thu U Blei bangi don kam U Blei upendap hangi da ka jingaiei tu ai ba ka ni ka jingaiei ka U Blei kan nang ban roi ha ka jingem ka jungi ha ka ni ka sngi bat hagi sngi ki banwan hadu ka ta ka sngi ka bangin la ban lekmen ha ka jingwan arsien ka jong utrai te U Blei ka jing sok long rengkat bat pia ka di ka sngi bat ai ba ka ni ka jingaiei kan long om tang ha ka di ka sngi wala ki sngi ki banwan kerpang na ka benta ka ni ka sngi ka fi yo sngo ya ka ni ka jinga selok U Blei kur khui pe par wat nong klet
U Blei U Ye Pi Kumba Pilong. Amen.